We want suspension. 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 No solution. No rest. No suspension. No rest. No suspension. No rest. No suspension. We want justice. We want justice. We want justice. No solution. No rest. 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 Em kyrteng sah ka nam. Bachelors, bachelors. Em kyrteng sah ka nam. Bachelors, bachelors. We demand suspension. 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 No suspension. No rest. No suspension. No rest. No suspension. No rest. No suspension. No rest. We demand justice. We demand justice. We demand justice. We demand justice. No suspension. No rest. No suspension. No rest. No suspension. No rest. We demand justice. We demand justice. Ki nongïalam ka sur ki nongmawlai ha ka sngi Thohdieng jong ka taïew ki la leit tur sha Secretariat ban pyndem ïa ki tari ha khmat ka sorkar jylla bad ban pynbor ïa ka sorkar ba ka dei ban weng kam shipor ïa ki lai ngut ki heh pulit kiba don kti ha ka jingsiat ïap ïa u nongïalam barim ka HNLC, u Bah Cheristerfield Thangkhiew. Ki nongïalam ka sur ki nongmawlai kiba don kumba 10 ngut tam ki la tur sha Secretariat ha ka por 11 baje mynstep bad ki la rah ïa ki tari ba la song ha ki pla plastik ban pyndem ha khmat ka sorkar. Lah ban kdew hangne ba ka jingleit pyndem ïa ki tari ka dei kaba la leh halor ka nongrim ban pynrem ïa ki pulit kiba kam ba ka jingsiat ïa u Bah Cheris ka dei tang namar u ïakhun da ka tari ïa ki pulit kiba leit khynrai ka ïing sah jong u kaba lam sha ka jingsiat syndon ïa u. Kane ka jingtur kynsan jong ki nongïalam ka sur ki nongmawlai ka la pynkyndit ïa ki pulit ki bym bna ei ei ïa ka jingwan jong ki. Hynrei namar ka jingpynkhlaiñ lypa ïa ki bor pahara Secretariat, ki pulit ki la ïoh ban khang lynti ïa ki nongïalam ka sur ki nongmawlai ha khyrdop. Namar kane ka jingpakhang lynti, ki nongïalam ka sur ki nongmawlai ki la theh lut ki tari kiba don da ki dorjon ha khmat ka khyrdop jong ka Secretariat kum ka jingpyndem ïa ki. Kine ki tari ki dei kiba la pyndem da ki paidbah nongmawlai ha ka rally kaba la pynlong ha ka sngi nyngkong jong ka taïew ha Mawlai. Hadien kane ka jingpyndem tari, ki nongïalam ka sur ki nongmawlai ki la shong khlaiñ mongor ha khmat ka khyrdop jong ka Secretariat ryngkat ka jingpyrta ba dei ban weng kam shipor ïa ki lai ngut ki heh pulit ba kynthup ïa u Director General ki pulit, u Superintendent ki pulit ka East Jaintia Hills bad u Superintendent ki pulit Traffic ka East Khasi Hills, kiba ïalam ïa ka kynhun ba leit khynra ïa ka ïing sah u Bah Cheris. Bad tang hadien katto katne por pat ki la mih noh na kane ka jaka bad leit phai sha la ki jong ki jaka. Kane ka dei ka ïing jong paidbah mo, kan ym sngewthuh bakla. Namar ba ïa kane ka ïing la tei da ka pisa jong ngi paidbah. Ngi wan hangne ban hand over lane ban wan aiti noh ïa kita ki tari ïa kiba ka sur ki nongmawlai ka la collect lyngba ka knife surrender rally kaba ngi la pynlong 6 tarik. Ha jingshisha ngi la khmih lynti ba u CM un khot ïa ngi, namar ba ha tu sngi la kren shai ba ïa kine ki tari ngin sa leit ai ha u. Hynrei nga shu kwah pyntip ïa phi, ngi wan khnang mynta ka sngi namar ba ngi tip kata ka autumn session ka sdang mynta ka sngi ka 10 tarik. Ngi wan ban remind ïa phi shaphang ki demands ïa kaba kum ka sur ki nongmawlai ka la buh naduh ka sngi ïa kaba la shah dkhot jubor ka jingim jong uwei na ki rangbah ka shnong Mawlai jong ngi, Bah Cheristerfield Thangkhiew. Ki demands kumba phi la ïohi ba phi la tip ki long ban suspend noh mardor ïa kitu ki top cop officer kaba mut naduh u DGP, SP jong Traffic Shillong, SP jong East Jaintia Hills. Ngi demand ïa kine namar ba ngi sngewthuh kata ka judicial inquiry lada phi conduct kan ym long kaba khuid, kaba shai bad kaba pdiang hun na khmat paidbah lada ym pat suspend ïa kine. Te ngi wan hangne ban wan aiti noh ïa kine ki tari. Namar ïoh lehse wan kai sngewbha mano re mano u pulit ha ïing ngi, mar shu ïohi ka tari un siat noh. Ngi la kren shai ba ngim don tari shuh mynta ha Mawlai. Nga ngeit skhem ba kita ki political party naduh ka NPP kaba lam khmat ïa sorkar, ka UDP, ka PDF, ka HSPDP bad ka BJP. Khamtam kine ki bym pat shym la soi ïa kato ka jingïateh kular bad ngi ba kin kren ïa kine ki issue. Nga kyntu ïa ki ba lada phi kwah ba ka shongsuk shongshngaiñ kan don hapoh ka ri, kan don hapoh ka state Meghalaya, sngewbha kren ban leh ei ei. Namar ngi sngewthuh ba ka don te ka lynti. Ka Meghalaya Police ka trai ban pyni ba kata ka tari ka dei kawei na ki very dangerous weapon hapoh ka pyrthei. Bad ki la siat ïa u Bah Shi ha tu ka sngi. Nga kwah ban buh jingkylli ha kane ka por kaba mynta ba ha katu ka sngi ba ki leit sha ka ïing jong u Bah Shi, bad ki la claim ruh ba ki ong ba u Bah Shi u don kti ha ka jingpynpynthei bom. Hato lada u don kti ha ka jingpynpynthei bom, hato un sei seh tang da kata ka tari? La dei ban sei da u bom, la dei ban sei da u grenade ong. Te kane hi ka dei kaei kaei kaba shu thok shu shukor na ka liang ka jong ka sorkar. Bad ngim lah ban pdiang hi ïa kine kiei kiei kiba shu kynnoh thok na ka liang jong ka sorkar. Ngi ruh ngin ym ïai shong khlieh kti, ngin ïai protest, ngin ïai ïaleh haduh ba kane ka sorkar kan lah ban pynurlong ïa ka jingdawa ka jong ngi. Mynta ka sorkar ka lah ban ïohi ïa ka sur tang jong nong Mawlai, ka sur kaba rit, hynrei phin sa ïohi ïa ka jingrur jong ka sur kaba heh nangne shakhmat.